Oi, shongkai. Shongkai? Te phi un dih no? Mut dih kai dang tau. Kren mai ni jan. Ta si phi la dai kren election tau. Eh, ne. Ne pyrkhat. Mut dih pyrkhat thep bia. Te mut. Tan dai pyrkhat ong. Kan thep bia wa. Mun ai bai kchat ong. To ing mai. Ngor nga sula muir eh habu. Kori tar ki tar ha. Surok surok la mynta i kam wari. Baroh i mynsiem. Jar jong barbau nan. Sngew ïa. Au kulap. Sngew ore shong. Riak sna. Sa ïa pla ri bek ïa en lei bek. Ngwa nga shu abi do to kandidat bia to nore. To bala nore. Oh. Phi ïa kren ïa se. Ya to ing. Ji. Kam ngi jo. Ji te ïa kren shaphang itai politics ngwa sngap ri mian ini. Kan re ki ïa kren. Hadien 90 sngi la election MDC wala la phi khreh thot ticket la mynne re. Kan phi da jok de lot. To eh phi phi de bru mynthikna bha katkum jong. Jok ma de. Non ba kan siang tai par non. Siang tai. Ti surok tama ti bu en traffic we arngut. Ngan bu chu SP te paput. Deng kan bha nga bu nga di skur da we le skur ti de. Ei sit le ya de. Ngong baroh im en sap en sap ina rit de. Duen sap le bor ngan thit da la bar jin hamuja. Mi dong chura ta ticket de te. Chino sno we. To wen to buru ong we tikna. Wen me en ril iya le. Mi dang ngi ngam kan kan re. Jeng election u Michael Thongni mene. Michael. Michael Thongni ayah tua. Michael Thongni u be u ma than chi lam in me. Ïa u jur kha hap neng rei. Sa hangne New Nongstoiñ. Te wat leh shibun me ki kam ki bha na ka bynta jong ki samla ha ki bru ki man ha ki dong thaiñ ki. Te lehnoh la seng kane kawei ka skul. Te wari me tata wei hangne jaka chi hangne rei kylleng kylleng ka jylla Meghalaya kane NEIPS, NIPS. Kaba bun hikai na ka bynta ki man kyllut ki man mala ki man jong ana me. Nangta kumno phin thung tied ki kam mistri. Nangta hikai suk jaiñ. Kane ka jong hikai krep phareng wa me. Tikna reng mei sa kan phareng phareng. Hap di pei kai di. Along, kami da jong masa khuri pan ini pei kai phareng. Udah leh chala ta tua. Hap me u dong de tut u na rit mun dong mei na rit sa yang hawa. Long kati kam bu bha ba leh kani ka dong ka thaiñ chi ma pyrkhat. Ka long MDC nan de kat no tharai. Ka de ta. Te nangta sa we wa leh u de bru mela nang la start nangta. Pynjiri me da ka jong kren ïa baroh ha ki sngi por ba la dep. Na kata ka daw me me ïa kan re me bna re me khel namar. Bru bru mun chu hala ta chikin la chi kam me. Te me myntoi ïa me men me ïa jied ïa kini ki bru ki men chu mut beit chu kba chu hala beit ta ktien bo ngan le ta ngan le ta re chi kam men pynpaw beit chi kam me. Na kata ka daw jied me khel thong ni. Nga sngewtynnat nga ta. Nga da nga dei na ba ta nga. Em kam me ki bru ki men long nan u ba me khel thong ni me. Ba kin mut ïa ka politics namar. Tang ni mi jait bru. Long ka lawei ïa ka dong ka thaiñ, ïa ka ri, ka jait bynru, ïa ka imlang ka sahlang, ïa ka jylla jong chi. Eh, nga sngewbang ïa tua. Ta u cheng la ïa tua. Symbol ïa tua. Cheng la symbol jong ka sngew. Nga sngew. Habu nga ong di habu rat dang nga habu nga la ni jeng ïa la baroh khoit. Smit la nga baroh khoit ïa mane tang phi ong ta dang nga nga di thap na ïa tua. Ngi ti nga hai pynjop mane bad nga thikna. En jong ba be ïa re kan sa roi kan sa par kane jaka chi. Khamtam me ïa chi na rit samla chok kam chok jam nga kwah ïa ta. Ka ïa rap deh ta baroh. Nga ro nyen la nyen tu ing da mane chok tiket. Hai phi thaw. Oh phi sngew. Ani. Re hai sa le no chim snem ne phi. Sa thep nga re phi ïa chim snem oh. Hai. Hai la hai thep ïa baroh ne. Ta hai nga nga kyrki nga mut di kam diang tau si pana. Arjun in. Kam da wei tan kynduh jik. Oh, Valentine ba jien re. Happy Valentine's. Hai hai ma ta ba ma. Last Valentine. Hana pran chi wei wan hai. Ha ka sngi dei ka shap, ha ka sngi ba dang mih la step pyrnai.